Kapoitri kabangatho shaphang ka Rikhasi bala penyaj da ka Rikhasi TV channel. Ko Rikhasi ba iet unyi ukong ya pha kori ngindri kendong pasai shibun kiriu donam kadai ya pha bangin ainam. Mensim shendrang kila IT namar jongpi kim shong klikti. Balai kumni baka wanja ki khun kari ban pen saja. Labuit labur baki lasai kermen baro ban nom sep ei. Nadu menshua hadu menta mensim shendrang pidang sei biang. Haba perkat jing sebun jongpa jing seniu baro ai ngin kela. Ngin len lade namar jongpa ya la jing im ai bangin pla. Kumti rot sing to ngin budin syakmat ngin tur wat keladin. Kemen ka mensim ban pet ya pa kilum kiwa bat kijaka. Baro ki kwa wan kai nadu kiri ki bakam jengai. Keleng saudong pi sedang ban pau ya la kari to ngin ken mau. Khublei shibun ya pi baro ki basngam ngubha baphin share bat light lem khublei shejar ngu khublei shibun.